Palat lai spa ngut ki samla pule na India ki wan phai chila ki hingisem kat pa chis pa san ngut ki nong Bangladesh ki layap ha ki chinge ki bun na ki samla pule ki wan phai ki dei ki popule ha ka kerdans MBBS bat ki babun ki dei na Uttar Pradesh, Haryana, Meghalaya bat na Jammu and Kashmir ka jiks new chong ka jinglong jingman ha Bangladesh ka balayoi ya ka chinge ki ka bajur la bun ta yeu ka lapalong ya ki samla pule na India ban wan phai no chila ki hingisem da ka ba pendon kam ya kino gilat ki bala ban yo ha ka ba parat lai spa ngut kila jam lang ba ki jaka khaput ha ka tan chetai lamengi tang ha ka sngi palai palat spa ngut ki briu kila yap ha ka por ba ki samla pule ha ka leng ka Bangladesh kila ikan at bat ki por pahara bat ki jingile persya sarkar halor ke jing penrung biang ya ka reservations ha ki kam sarkar ki jingi ki balaya lakumba lakumno lai ta yeu kila nang jur pha ha ka sinangkong nabami ke jing klumar ha Dhaka University artali kilenti bakong san baki samla pule ki penon kam ban wan phai ha kesni pelai kilong ka kat ling sun perthai kabadon ha akura hajan akatala ha Tripura bat ka kat ling sun perthai kabadon ha Dauki ha Meghalaya ki samla pule kilong baki dang ap bat pej handrai khaddu kilarai ban mi no sipor na Bangladesh hadin bala pentri kam ya ka jingkhang internet kabalajan pura ha kesni thoding bat kijing sekri telefon ru kila syak takjur kabal penduk no yaki na ki bahaya ngasem jongki ha Meghalaya ki he sarkar ki tho ba palat aspa ngut kinong India ki kentur put namar ka jengki kendiat ngut ki samla pule na Bhutan bat Nepal ru kila rong che India